kublai pi borok kine kilong ki kubor bamenta kasngi ka New Delhi kala persyak jor ya ke Iran hadin ba arteli kiling kit debilat jong ke India kila syak tombor haki spy duriau jong ke Iran hajan ke Strait of Hormuz kiha sorkar kila yatu ba kiling bad ka Sanmar Herald kila hab bandej paidin ha kaba kawai kala syak penjulor malu mala tangba om syam ladon ke no ke jing mensau ke jing siap jong kiling suloi ki badon jing yadai bat ka IRGC la shim khia ba hakaba ki India kala khot yu no mi khmat jong ka Iran ha New Delhi ka bala pen pau biang ke jing berngem ye kiling khayi jong ka kimlong ki bala ban pediang bat banjur ya ke jing don kam jong ka jing yai lenti light lut ling ba ka strike kalenti ke ba kongsan na ke benta ke khayi pateng umpliang ha ke parthei bat ke jing penbiang boarding jong ke India